Parlok Hakaban kong sawaningo ayo blay Hakaba saisian padula panisham beng yapi bat komjuru yang ikipat bai wei hati kani kolong sya kaba kenit hadu kata Hakaba nakaleng kejongi ngim shemla setiapan mundur ban yui yakum kani Hakaba kani lapan poi hakafun jongi lok jonga te onda mapi pat ba pila hi kani jing tho te hadian pat ba i lok jonga i lapan i yang ai kani ba onda ngala pelit pat lapet pat ya kani ke video ngadap syada kecing kenit kaba hadu kata kaba ngam kaba ngimla ban mudur ya ke ke bangi sakhi ba ngeji mapi pat ba pini yakum kani ke por hati parlok hangi serai pun apeng jong pi pelai yaktu video ko balengkot kapala penpoi ha ka phone chi lok chonga hati ngatap dak chu sokman ba jengo yo play ya ki poro ki bo play ula penya jengi hadu ni si bi por hati ngidon ka jingkarman ka skam dak jingkar par ka jungi no play try kan rat bon nang la ban play shu yang ki lat kelti khanang ba nginang la ban long kata kti kamon kti ka diang na pentaki para mensim ki basyam hala ka jong jing syam ki brana prang jing do jing karman ka jing ja tengej ba kumbangi chupan pau ka ni jing la ka jing na ka por sha ka por kam de setia ka bangi ko poram ya de hari ka poram ka crowd ni kong ya shu blai ka bar ka jing la ka jong pi pat ba di lam ka jing kar ku ka jong blai ya pi ki pat ba dak ba pi nos nyang baton lu ka ba pi pe ka bangi salaban le kum ni kum ban long menta te parlo khobli shibon khobli she charngo teng karman bau blai nang ai pi kamet ka shat paklan khobli shibon